Kade ka jingpen menapat ba hapo kidong bat kisnong baper hasora. Bahaka arf khandai terek ujamang aja funrio kata haka sngi tho ding. Haka por shibaje no phai sngi kabadairu ka sngi yoba asora. Ka Voice of the People Party VPP kan penlong ya ka jingelang penskothu wat pensyai pat ba hagit yaw sora. Haka bau presiden barang ba jong ka parti iba Aden Mila Baseman. Lambat ki weide kinong yalam bahak mat jong ka parti kinwan ban pensyai halor ki mat ki bakongsan bat ki kam jong ka parti. Kumta lakerpat ya phi baro ki para nongsong snong jong ka thain sora. Bapin snobha ban wan sngat dala ki jong kiskor. Kenang bapin sngotu ya ka ka ba ka parti ka don ban pensyai ya phi. Kublai shibun ublai un kerkhu ya phi. Deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra may na pa na ha upra lamang indra ha upra